Ap jingma u Prime Minister ka ri India jong ngi u Narendra Modi ha ka election kaban sa wan ha u snem ban wan, u lah ban liem noh na ka jinglong kyrdan Prime Minister. Ha une u snem ngi lah ban ïohi ha kine ki snem kiba la dep ba katba dang mih ki sngi, ki jingjia kiba jia ha kylleng kylleng ka ri India jong ngi, u Prime Minister jong ngi u Narendra Modi um shym la lah ban teh lakam ïa ki jingjia, khamtam kaba dei hapoh Manipur. Kumta u la ap jingma lypa ba lada um lah ban leh bha kumba u leh ha ki por mynshuwa, u lah ban rem noh ha ka election kaban sa wan, kaban long ha u snem ban wan. Namar ka dei ruh ka bynta ka jong ngi ban jied ïa kita ki nongmihkhmat kiba bha, kiba leh bha bad kiba peit ïa ka jinglong jingman ha ka jaitbynriew bad ka ri baroh kawei. La ong ba u Prime Minister jong ngi bad ka party jong u hi baroh kawei u la ap jingma lypa, namar ba ka jingjia hapoh Manipur ka dei ka jingjia kaba la ïasu buit lyngba ka jylla pdeng bad ka jylla Manipur ban wanrah ïa ka jingïaumsnam bad ka jingïakajia hapoh Manipur. Bad ym tang kata, ki daw bapher bapher kiba la mih kylleng kylleng ka long hapoh ka ri India ka dei lyngba ka party BJP. Na kata ka daw ka ap ka jingma kaba khraw ïa ka party BJP hi baroh kawei bad khamtam ïa ka kyrdan kaba u Prime Minister Modi u bat u lah ban duh noh ha u snem ban wan. Bad la ong ruh ba ka BJP ka lah ba kan liem noh ha u snem ban wan, namar kane ka jingleh bad ka jingsynshar donbor hapoh ka ri India. La ong ba ka jingleh jong ka sorkar u Modi ka la pynsyrtok jur ïa ki paidbah babun bad ki paidbah balang babun ki la ïasylla kata ka jingmut ban ong ban pynrem noh ïa u Narendra Modi bad ban pynjop da uwei pat u ban sa ïeng ha une u snem ban wan. Ka party BJP baroh baroh ki ong ba ka don ha ka jingduh jingkyrmen, namar ka jingleh jong ka ka pynlong ïa ki paidbah ba kin ym shaniah bad ka jingleh beiñ ruh ïa ki paidbah babun, khamtam ïa ki Khristan bad ïa kiwei kiwei de. Kane ka party BJP ki la ong ba ka long kata ka party kaba shah shiliang bad kaba kwah ban wanrah ïa kata kaba ki ong ka UCC, kaba dei beit tang kawei ka niam, kawei ka rukom, kawei ka traditional.